ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong ha ka khan re trik ubanai nailor arajar arpuwei artli ki seng bhalang ki bakin thop ye ka KSU mau kerwat circle bat ka senjuk ki seng samla shnong kili yakendo ya additional deputy commissioner ka Southwest Khasi Hills district uba SC lalu namar ka jingkendo jinge ki samla puli basha outdoor ban test corona kini ki seng kila kerpa ni ki bor sarkar bakin sha ye ki khna ban test klem jingseu ai khamtam ni ki longyeng ki baduk laong bo additional deputy commissioner umshim lakular ai hanre laong bo unsalum ya ka jingelang ban ya perkhat ya gane ka phang ba kanika order ka ba wan ka sarkar hoi kadai nang ta ka kot ka khan ta ka jing pha jing nyat jong ki bobon balang khamtam en amta ji khna pule ten re ha goi pat kalyang kan ra jing e namar balai ki bon ki samla pule ki khna pule jong ka dong ka thang ji ki wan ki longi long sam ki ba duna ka yo ka kot tilada ken hab ban like pat test man la ka suppose ni ka ba test lo kan poi be jan hajar batam ka hajar haman ka season test to mod lai arsen lan license ka sipnai kan bu jing e nang ta jong ki mi ki pa Perkum turut nampak jom kita bisa melakukan gila. Pada kedua mana ya in charge DC bah support mak jing bundon di DC. But ila iklam ai kedua ka jing kular lor jungi rai ila ong ba insa khot ekran ya ki nong ya ki he ki officer jo ka khot ka ba ni perkhat ka ne tingi kerman bana kaliang jong ka district administration ka sasim jo perkhat kerpang ta ka ne but na ta jong ka bit ka biang ka jing bah jong ki samla pule ngingat ba ka district administration kan priang ya kadeka jingkar park juga hakat ka porta seboi pat ngibu ka jingkar park na kamta ka district administration ba la kumno ka sebha ban ya kat kum ki procedure jong ka WHO ki rule ki guideline jong ka WHO na kamta ban test ya ka na kamta ban le test na kamta kadeka jimpang COVID-19 kumbolong menta na kaliang ngi ka ki rule baka Ministry of Health and Family Welfare ka bu ikirol ba bantes ka daitang nam ta jong kitu ki breu ki bodon ki symptom lani ki bodon ka traveling history ka biat na ko ke jaka lani bat kitu ki baladon ka jing etang kho lani kontak bat ki positive case jane kelang jung ibu ka jingkar par na ba ka district administration ba ki se ba bantes tangi ki ba kum kita om ban test na phange baro